Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. Ka Ronald kabadai ka way ni kishlem di kali ka papaw baha hakari benta kasngi ka arpaw terik urampang arajar arpaway kala pelat pat ba ya ka kali bathamai ya ka badatip kerteng kum ka Ronald Kaiga ha ka showroom di kali ka badan hamaw belai Shillong ha ka jing pelat pat ba ya gani ka kali bathamai la yadon lang UMDC jong ka ramrai jerngam uba bajap pingrob ubalong ru kumukongsan ha gani kasngi bat kiway pat kinong sha khot sngob ha lambat kinong tray jong kane ka shlem di kali